dorbar right nongpo kabahap hapo kahima khat arlangdo nongpo leadership ilaka sa shisien kalapan kre pankrum biang ya ka yingsan uding san jongkaran na kabenta ban penlong biang ya ka tamasa shat sajer ha kabahakan sni kalapan penapait ba baka dorbar right nongpo kan penlong biang ya ka tamasa shat sajer kum baju penlong man laus nem ha ulum warto ubadon hapo uput usam jongkaran nongpo uba linus lengdo ulengdo ka right nongpo habakren syakin nongtho kot kubor ulai thu baka right nongpo kan pelong biang ya kate tamasa shat sajer ha ka arp khandai trik ulber ha ulum warto bat ulapan pawru uba ka jingthmu jong ka right nongpo ban pelong ya kate tamasa shat sajer kalong ban penne pensa ya ka riti ka dustur jong ka right kumbalabu umen barim umen baja bat hagju kapor ka jing pelong ya kate ka shat sajer kadai ban pen i chake pait ba ya ka jing ruspa jong ka right nongpo halor ka jing don ka riam tatrai kum juro ya ka shat tanrai agane kapor nagliang jong ka right nongpo inya don menta halor jong ne ulum worto nam ta ka jing pengkre pengkrum ya ka shat sajer ka banlong ha ka arp nai tarik benai march arjar arpsan Tega jing temu ko jongi ban pelong ya net shat sajer. Kalong nam ta ban penek pensa ban peni ya ka jing ruspa. Ha ka riam tenrai, ha ka shat tenrai. Ham tam na penek ya ka culture. Bagariti dustur. Ya ka ba lasdang laseng dauman barim agi por ke ba mencua. Dengi nak liang karai nongpo. Sai sin pat anus nemru ikot sumha biang epi barok ki paiba. Nang chong snong jong karai nongpo kumju ki banaba jong karai ru pinyawan hakate gasi ban pensit pencengan yangi kamta man kersan yang karai ke jungi ka ban nakam ta kan ka program kabade ka jing chat penrai te hakane por sai sin pa ngapan pau pa te gasi indon chief guest unlong u deputy chief minister sa postun tensong kumju di Bak Meral Bon Siem kum sambut kungsan MLA jong nongpo konstitusi ke stasiun 4 dakane la yawer pa iba ipi baro hakate gasi umjur kan don ki stol nakam ta ka jing bam ki pa iba tol ki bandon ki jing bam tenrai nakam ta pa iba bobon po gasi umjur hate gasi kin don ro giwe ki rai ki bangin ju khot sumha man laus nem kum ka rai nong khra rai nulungdo rai sumwai rai nong rai rai nong lamurni ban saki buju ban skai lang namta karai jungi te kasi sendalian jong karai mereka di kali ke motor nam tak tu pai ba ke ba sem ching ep ruang chanulung ke ban kon sau na thi na la chuna pom sim wan pat poi phi